Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Supreme Court Jongari India ha ka arthulai trek unai tung arja arpun rio kala pendam no e ka jamin bala asha ka sonam Raghuvanshi ka blasha ka do kum ka badan kti ha khamat e ha ka mukad duma pinyap ya uraja Raghuvanshi ukurim jongka ha ka por bagi wan kai honeymoon thain sora ka bench ka bakin thop yu Justice MM Sundresh ba Justice PB Varel kala ai por lai ta yo ka sonam ban pendam melody Henry kala ongru balada omla ban pendep ya ka jing bishar hapo Henry banai ka sunam kan la ban pan jamin thamai ka Supreme Court kala pediang ya ka appeal ka blam mudoy da ka sarkar Meghalaya bakala ong ba ka High Court ba ka Trial Court kila bakla habaki ai jamin ya ka sunam halor ka nongrem bakala don ka jing bakla ha ka jing ai jing tip chapang ki daw jong ka jing kem kat kum ka court wat la ka an ka dawa ba de ban ai jing tip ba shai ya ki daw jong ka jing kem kat kum ka article 22 in bracket 1 jong ka riti senshar ka ri Henry ha ka ni ka mukad duma shem la ai ki daw jong ka jing kem ka court kala ka do ba ka sunam kala sha kem ha ka khandai tri ujilio arja arpasan hadian bakla ja ngai hadian ka jingyap jong ukurim jong ka kat kum ka jing to ket ka sunam bar uraja kala let kai honeymoon chathain sora hadian ka jing tho shong kurim Henry uraja ula sha penyap bala bret ya ka met jong u sha ki riat ka bajilio da ka jingrap jang laingut ki brio bla sha kno bala ai nong do ba iet ka sonam Uraj Singh Kushwaha ka jinga tai kala mi na mar ha ka daw jing kem na tho baklai ka section 403 in bracket 1 jong ka bharatiya niya sanhita ha ka jaka jong ka section 103 in bracket 1 Henry ka Supreme Court kala ong ba ka don ka jinga pher ha preng ka jingbam ai satyai ki daw jong ka jing kem bar ka jing ai jing tip ka bakla Kala ong ba ha kani ka mukot duma ka sunam kala yo priang hi kot kisla bat kala pin pawru ya ka jing sngo hun halor ki daw jing sha kem jongka ha khmat u magistrate ka court kala ong ba amdan nong rimban kili shu ya ka hok jong ka jing kem bat ba ka high court ba ka trial court kila bakla ha ba ki ai jamin na ka bashania ha ka wei pat ka rai jong ka Supreme Court ka ha ba kren halor ka jamin ka Supreme Court kala ong ba ki rai ki ba min shwa ki ba kin tai ya ka jamin jong ka sunam halor ki nong rim jong ka mukot duma ki bla scam lupa ka court kala ong ru ba ka jing ai light luat ya ka ha ka ni ka por kala ban kta ya ka jing ya be jong ka jing bishar ka bla sedang lupa namar kata ka Supreme Court kala hukum ya ka sonam Raghuvanshi bakan pendem melody hapo lai tayo bakala ai lat ru ya ka ban pan jamin thamai la da ka jing bishar kamla ban kut hapo an riu banai Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya